khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U Paiem Alban Frederick Syiem, uba la shim ïa ka kam kum u Acting Syiem ka Hima Mylliem, u la pynshai ba ka pisa ba ka Hima kam pat siew sha ka District Council ka dei 3 klur tam. Ym kumba la don ka jingong ba haduh 3000 klur tyngka. Ïa kane u la pynpaw ha ka jingïakren bad ki nongthoh khubor ha ophis Syiem ka Hima Mylliem ha ka sngi nyngkong. Haba kylli ïa ki sienjam ba un trei kum u Acting Syiem, u la ong ba kaba ha khmat eh ka long ban wanrah ïa ka jingsynshar kaba khuid ba suba. U la ïathuh ruh ba mynta ka sngi hi un thaw noh ruh ïa ka Executive Dorbar Hima, khnang ban lah ban pynïaid beit ïaid ryntih ïa ki kam jong ka Hima. Ïa ki baroh ba ïalam ïa ki baroh sngewbha ïa nga. Khamtam kane ka lei ba ryngkat bad ngi ha kane ka sngi, nga ïoh ban ym ha kane ka dorbar. Bad kumjuh ruh ïa ka khamtam ka EC kaba la wanrah ïa nga kum Syiem, Acting Syiem bad kumne. Bad kumjuh, ryngkat ki bakhraw bakri kiba don lang ryngkat bad nga, bad ryngkat bad kine ngin sa, bad kine ngin sa ïoh ïa ka jingtrei lang, bad kaei kaba ngi la kwah ngin ïoh ïa ka jingtrei kaba khuid kaba suba, bad ka ban pynïaid ïa ka hima sima kaba khuid kaba suba. Te khublei lang ïa phi baroh, bad ïa kita mo. Ryngkat bad nga, tang kata hi ki dei ba ngin pynkhuid ïa ka synshar khadar. Bad ngin ïoh jingtrei lang ïa ki myntri baroh, bad ngin kaei kaei baroh khoit ngin don ka jingtrei lang, ka jingrai lang, bad kaei ba ngi leh ngin don beit ka jingïatip lang tang kita hi. Lano phi thaw ka kynhun kaba thymmai, ïa Te ïa ka executive dorbar ngin sa thaw mynta ka sngi. Te kita hi. Ba ïa khyndiat hato shuwa ba tip ïa phi thung da KHADC don ba tyrwa ïa ka kyrteng jong phi ne ka thung ïa KHADC. Ïa kata te nga ïa kane naduh u snem 2021. Te nga ïa ryngkat hynrei ïa kaei kaba la ïa te mynta ka peit ïa kaei kaba nga la ai ki kot ki sla kaba ïadei bad ka kam hima. Te mynta kaei kaba peit ïa ka synshar khadar te na kata daw ka la ibit ban thung ïa nga. Ka thung ïa KHADC. Oh, KHADC. Hato ngi i ba la ka mih tu ba ma sha suspend noh u Paiem. Nata ba ka 3000. To na ka liang Oh, ïa kata te kaba ïadei kata ka lain ka namar ka dei ka EC kaba rim. Te ka dei naduh 2018. Te kata ngam lah ban kren ei. Ïa kata te na ka liang ka jong nga ym pat. Namar dang don ha ka suspension, CM. 3 klur. 3 klur. Sa ka dei kumne mo, ka dei 3 klur 24 lak 85 hajar 20 tyngka. Ka dei kata mo, ym dei ka 3000 klur eh. Kaba la i ha kine ki sngi ha ki kot khubor. Oh, ïa kata te nga nang shu wan ngam pat tip, te ngi nang ïa don lang kine, ngi nang ïa shong, ngin ïa pyrkhat, ngin ïa peit kumno ka rung ka mih, kum kita hi ban kam ngi shakhmat. Hato na ka liang ka ynda phi la thaw ïa kata ka EC, hato phi pynshitom ïa u Paiem EC ba la pyndonkam bakla ïa kata? Oh, ïa kata te kam dei ka bynta ka jong nga, ban ngan ym kdew kti hi, ban kaei kata ka dei ka shong ha ka EC jong ka District Council ka dei ban leh namar kata kam dei ka bynta ka jong nga, eh. Baroh ki briew ki khmih ïa ka lawei babha, ki wad ïa ka jaka ban san, ka jaka ban kiew shaphrang. Ha MIT University Meghalaya, man ka sngi ka long ka jingsdang bathymmai, ki jinghikai bapura katkum ka juk kaba mynta. Ka MIT University ka don bun jait ki course bad ki jinghikai, kum ka fashion design, filmmaking, communication design, music, BBA, MBA, sports management, nursing, BTech, computer science, BSW, MSW, bad kiwei kiwei. Ha MIT University Meghalaya, ki jingthrang jong phi sha ka jingjop ki urlong bad ki kylla long ka jingshisha. MIT University Meghalaya, ka jingïaid lynti kaba sdang sha ka lawei bajop.